Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Akhilesh Yadav MP ka Lok Sabha ubadeiru u President ka Samajwadi Party haksngi baar ulale Jngoh ya MLA BJP ka anu pama Jaiswal ka Mynsaw na kajing ingding hakapor ba Thang yu Tyngshop Jong hakajing yakhi Habaraj Uttar Pradesh hakani kajing Leit u Yadav le kendo iki bahayeng ka Jaiswal da ka bakit bok bakan kotno na kani kajing Mynsaw usumut menteri rangba ka Uttar Pradesh Brajesh Pathak bat Keshav Prasad Maurya kila Leit lang ya ka Jaiswal halokno haka ex Yadav ulatho bagajing apher ka sign perthei kamdei bandon hakaliang kajing isen ei gimkwa bagading kanang klang hapding ki brieu haka iblang ka salang ngikwa kajing tali bat lebha ka dostur san Hima sima ka babha jongi kalahika yangi yakani ulo de na katakadaw bangina le Jngoh ya ka MLA ka BJP ka anupama Jaiswal bat kitbok kitwyang yaka bukan koit no okloy kasan perthei ka don ka Jong Henry ka jinya dei para brio ka long bakong san ka jinya tali ka dei ban job uloong ukurim ka Jaiswal u Ashok Jaiswal uloong ya ka jingle Jngoh kum kadak ka jing sngolam para brio bat ka akor sanshar pat ba ula ai khublei ya u Yadav u belawan Jngoh ya ka kurim Jong u ka Jaiswal kala sha sumar Hamedanta Hospital hadian bakal Mynsaw ka jing Thang yu Tyngshop Jong u Yadav bat yu nong yalam ka Congress u Rahul Gandhi ki doktor kile thu baga Jaiswal ka ing hadu 9% ka dur khmat jongka bat menta kadang sha sumar hapo ICU